Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rasa pi da ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Ka kenhun ki MDC jong ka United Democratic Alliance, kala dawa na Chief Executive Member ka Khasi Hills Autonomous District Council uba Latip Langkar Kengor, bat na Chairman uba pencingan NCM bagi daiban pencisha hapo shitayo ba ka Executive Committee barem balai lam da ka UDA ka don kti ban saitu hadu shipau klor tengka ha ka janmiet ba ka EC jongki kala sya pen klem no ling ba ka no confidence motion ha ka ji kran bagi lap thai kubor u Executive Member barem katnat Council Ascent uba Titus Khan ulaong bagi MDC ki badan hapo kasatri jong UDA kilapen kre ru ban mudoi da ka defamation case ladau CM batu chairman bamenta jong ka KHDC kimla wan pencisha ya kini gijing keno hapo shitayo namar ba rukom keno kalong thek kum ba ka isi barem kala sei kini ka pisa bat ban tap shapla la jong badu ban that bat penca burom yaki hakmat upat ba haba benrap lang u Deputy Chief Executive Member barem uba pe katnat finance uba penyat sing CM ulaong ba ki MDC jong ki badan hapo kasatri jong ka UDA kim sngau phalasyo ya kini gijing keno ba klem nong rem jong uba PNCM namar ba kitip bagi jing keno kimi tang namar ba ka kenhun jong ki ka artatien ban yo thau ya ka Executive Committee nakaliang CM barem uba Daniel Dakhar kumju ki wepat ki MDC ki lapen pau ya ka jingkendet bau chairman jong ka council uba PNCM wan bentuk lar lot ya ki kam jong ka Executive Committee balai lam do ba Latip Lang kum CM kila ongru ba kita sngo kendet ban yo I bah ka jingkren bat kila pathai kubor ya ki kam bat ki issue jong ka Executive Committee la tuklar bat batai lot da chairman ya ka kam ka badai ban batai da CM kawi ka ba penlenggo pelat yang akalong ba pi chairman jungi policy council uba jukren berobor ba ya ki an ba ki rules bind by the rules tang shu ba class kan tin kan floor the house bu ba ke do tin bind by the rules they under what rules lani under what act ba chairman kren ma uik issue juga isi hatu kadon mo kata ka rules lani hak edi rules la tho mangala persangan puli la sni proses ni ngakhlam lap ya kata gentin lani ka rules kaban aibore chairman ba kata di kam juga isi hatu ladon isi ne em ba chairman ak kumuta leader jongka isi lani kum leader jongka council te ban kren ma uik ni ki issue bro khoi ki ba ngasngau na kaliang ki jongi nginom pediang ku kini ki kren ki ngape ki act jongka di council bro khoi ki blasna na du isnem san puar ter mdon go ka agro ban aibori chairman bon balai no u kam joka council lani yaki pisai ki tengka lani ki kom kam jam lani ka jing penun kam bakla ka pisa te ni kai ka bangatip mga kalong ba u chairman hi berobor u de ban long neutral te henrei kum bakalong mentah te tengam yo ibo chairman long neutral henrei de manu chairman ba akumu chief executive member hatu under what rule bu ak baule kamu chief executive member ula persang man keno pada kasin ka benengkong maresyong maria ong balasna kata ke isi tetip menu gisna ke isi ki AGM juki ni parla masuthu hatu ge blayo e ka notify em kita GM la notify em tau CM ya kata ni parla masuthu te ke AGM pat sai kum bakalong kat hadu menta henry kasin ka benengkong men lakta je pisah who is he who the hell is he mo balik hak ka kasin ka benengkong udah nang syaran balik kita mau kita tengkar pisah undon hak undon bor undon betayu mau ke pisah tengkar udah balik syong setai suki kamu chairman udah balik syong sekali legislatif setai kamu chairman balik kita aja kata pisah de halor gini bro khoj kumbang laju ong berobor ngingiat rekam as team kano pengisim bro khoj ngisim as team omdon remote control dan control yang ni da mano bat hakasin ka benengkong nganya thu hok ya pi hakasin ka benengkong bangalong ku chief executive member te marasyong suki ula persang ron control yang batin hinuang ni MC melin batin hile aku noi gini gitai no ma kata di kamram junga di kamram CM pile sete boron balanya pi kan jungi sini kita di jinglong jung chairman den rei menta pat ngatrai yo tau acting CM menta ba tip ula yo bor pat yo bor ngam tip ulej ban remote control hangta what is this weu ja chairman bugumuni kena percaya ke social media ke bami mentara sengi na from A to Z na du pasdang habakut ke social media berkhoi kanyon be eu ke jingle ke jung golong after money be umdoni ai ulayo ya kanam as remote control
jong ka district council te henry ha ka isi ke judon mangi brobor ngim judon remote control ngiat rekam as a team ngilong akoli ngilong responsible nam ta ka council omdei na ka ta ka pisah omdei na ka ta ki scheme ban yo da manu ban penia da manu nakada-kada ngas ngeu ba kumbangala ong bangi rekam as a team ru ko basdang haduk ni khlimar as a team yadon hangni mentar as a team dengan ngeu ba ka jingkren ka jungu ka jingkeno ka jungu hagi subject ki paper lakade ka trade lakade ka finance lakade ka building dengan ngeu tunat kumbangala jule baru sikata lakade ka finance ngong to IWM finance juga habade ka building nga ILRWM building habade ka trade nga ILRWM juga trade dementar nya don as a team rekam as a team please nga ILR di perlog jungi bagian ya shimmer di kementar ka pengusaha nakaliang jong aku secretary jong ka UDA nga so ban pau jing ai ku play ke bakerpang yakini ki para members jungi baro ki ba ngia don khat saungut hakanika UDA hadu mentak singi te balai ngi khot ekanika press conference ngi khot EP ki parlok reporters na ki media house ki paper kalong halor ke jing mi kubor menaka singi ha bai dei ba ka jing sha keno yakani ke isi ke jungi hapo ka jing lam iba tinwal ba kadon kata ka jing say ya kata ka bisa ka bakot hadu spokulur jong ka council te ka bai dei ba kani ngi smokia bat ngi snodei ban khot marmar yakani ka press conference ban penshai lingba jong pi shikipai ba bakin tip ya ki jing shisha te ka baningkong ngim smo phlayu ba PNCM uban keno ikini ke AKA namar bangitip ba ka jing keno ka jong u kalong klem nong rem balai u keno balai kini ka jing keno jong u kalong klem nong rem namar ba kani ka kenhon UPF ka balai lam da u menta ka kyu thot kasir ba kenem yo ban beteng ya kani ka jing thmu ba ki kwa ban thawi ke isi ka batmai te ka jing kyu ba ka jing long nervous ka penlong yu breu ban ya da kanu kalenti le se tang ban shpen tho bria tang ban shpen ja buram ya kani ka isi te khnang ba ki pai ba le se kin suthu bakla yangi en railing ba kani ka press conference kwa ban penso iki pai ba ki ba pai ling ba kini ki news channel ki ba pher bar kumju ki print namta kubor la shai bakin tip bakai kani ka isi ka ba ni la yo ban shakri ba prabanai kan thi kale nakamta ka jat ban rio ka jungi te hakabide ba kani ka jing keno habide kani ka mobilization ka baningkong ka mobilization bill ka jing keno ka ba ki ong bangi sei mangi ka isi haka minute lani ka ta ka kenta ba khaddu wat la ring la khlem kani ka mobilization ka ba ki keno kadai na kani ka scheme ka scheme jong kanika central scheme kabadai jong ka excluded area under part 9 but 9A jong ka constitution jong kari India kabangiyo na sarkar pedeng kabakot hadu san pukrur tam nam ta usnem arjar khatra arjar khat khandai te kanika pisa kabangiyo ngila mang na kalyang ka isi ba kan le chikrur shabaro ki MDC ki bangi dan hangtai ka bumut lai phongut te kabatam nang ta ngila benta ha ka council asset but yakani council asset ru la de prai da ka executive committee but kumju ru da ka UDA hi shoban shim ya ka rai ka executive committee but yakani ka kabasa ha ka council asset kabadan kumba khalai klur ngila yo ban third de kitanda ni invite de kitanda nakamta kini kiba kwa banishim menta ban tap ini ki kam to kata kala ayat kat tu kat ni benai kumba lai benai te haga jinga trekam ga jongi kum ka executive committee nakaliang ga jonga uba in charge ya ka finance idan lang iba titos iba in charge ya ka council asset lada ki contractor kila sedang bentrei ke kam kila sedang ban penyak chat ke kam te ki wanra ka jingkerpat ling ba ki shiti ki jongki ban yo ban I know ekataka mobilization fees leni ka bill ka ba ya dei bat kanika jingsio ki contractor nakam ta ban compensate chu ekakam ka ba ki kila trei te ngingila ya through official procedure ki file work ki babun ki ban hab ya ban sio kita ki mobilization bill but halor bangila dep take ban page
ban lum jing ken jing dia kan nu persen begini ki kam bala alot ye ki kam shaki kontraktor ki la pendep la da kalong prapo persen ne kalong 10% kat kum ka jingla ka jungki ngi release ya ka mobilization bill te kani ka kamde ka sin ka baningkong le se ka ban ja ka ni ka isi ka jungi nga so ban ong ba ya ka mobilization bill la sedang ban wanra ha jing trekam jong ka isi day nakat day nadu ka por jong ba PNCM ka bamot nadu nam arja khan riu shakmat te nadu arja khan riu ter la sedang ban wanra ya kani ka formula ha ka finance department ha pot council ban sedang issue lene ban draw yakini ki mobilization bill nakam ta ki kontraktor ki ba la sedang ya kakam ngi so yakai ka ba ngilale katkum ka procedure jong ka office katkum ki file work ki bla route through proper channel ngi so ba kamdan jing ban siu ki mobilization bill nam ta ki kontraktor ki ba pentre ki kam ki ba pher ki ba day ha ka council asset ki jongi te ngakwa ban pensyai ba ya ka mobilization bill hi la sedang ban pentre kam na du kapor jong ba PNCM hi dalade ha kapor ba ulang CM ka bamot na du senam arja khan riu ter te ngakwa ban pasyat Shapiru ha ka bede bat uba PNCM ubalong mentakum chairman nilai snow nakaliang i chairman jong ka UDA i labu jengkeli kumnu tau chairman unla ban shim ya ka benta kum u executive head ban wan check executive committee ban sedang ban balan yi ki kam ki jam ban sedang ban korbar yi ki kam ki bam dei ban korbar te kani ka pen i hi bau niu breu la leng a ula pisa ban yo no e kabor hau te kumba nadu ka sedang ban form yi kani ka isi ka blailam da ka UDA ngilai i bau niu breu shum shong klikti shum shong khop haka syuki chairman ban trailer jong kam haka legislative department Henry penban sedang ban tenru nang ne nang tai penki kulumar jingmut bapli kini ki MDC ki barang syue job thamai but wanra iki issue bapher ki ba let's say ki ba syue lambakla ya ka jing suthu jing perkhat jong ki pai ba te nang skwa ban pasyat ru katu kat ni syapang ki kam bole ba PNCM kiba nakaliang ka isi ka jongi ngidang hadu ka ba kut ngidang hadu ka baladep ngidang buddin te kata kalong hakabede ba ka jing pendon kam misappropriation ya ka arkrur jong ka professional tax kumbalong ka council hi ya ka jingsiu ya ki tulop jong ki staff but ki MDC ngidang kumba paro pras pa ngut lasiu nakini ki own revenue income ki jongi laka bamut naki professional tax ke bangi yok kalek haka shisin haka shisnam let's say ka bapoi hadu prak ndai klur ha laringi shim haki last financial year tengi yo bansiu naki revenue collection bede bakalan haka bede baka forest haka bede bak kiwe ki department ke bangi yo te ka baro kani ka jing lum haka district council ka jungi ngiyo lum kumba 100 crore nakani ka own revenue income ka jungi temut kan rikulur haka shisnam ka jinglut jong katulok ngingi lut kumba south hukurur haka shisnam te south hukurutam haka shisnam te kabumut kani kabasa kapisa kawan nakanika shares jongki major baki minor minerals te ngingi sukya bha haka bede bakatulok jongki staff but ke interest jong ka council rukumju ni syong menta pra benai compare ni syong kat nu benai la ni kapor kat nu ka bangidon ban penyat ki kam haka isi henry ka badan kam ban keli ka de kumnu ngitre ya ka kam hapo ka executive committee hapo jing lampa tit tingi nak persangkat bala men ai jing syakri ka bha let's say nadu ka interest jong ka council habidi ka tulop jong ki staff ngimju penduk wat tang si benai ru kapor bangibat mengi pra benai kat tu kadon ka crisis ka financial crisis lani ka financial position ka bambiang ring ngidang la ban maintain baki staff ki jongi kim dei bendu tulop te nga sukya bha ya ka bede professional tax nama de tang lingba ka professional tax ka bangiyo ban siu ki tulop jongi staff henry house nem balala hakisnem ki balala ladon ka ni ka misappropriation ya ka professional tax ka ba uba PNCM hatu ka por long CM
udah pa ya ka shiti show secretary ba waljun udah ong please arrange immediately kum kini ki kentien ke bakat executive head hatu ka por buat kum CM udah tho ya kata ka order udah pas ya kata ka order show secretary please arrange immediately deki paulang pa arrange ke baklem ya kat kum ki procedure jong ka office minta kani ka case professional tax misappropriation of professional tax kadang don hapo ka CID investigation minta kani ka case te ke ka bangi la de penle ka isi ka barem hakani ke badang syudap apo jing lam batin la yo ye ka shiti na u SP jong CID DSP jong CID ba investigate ye kani ka case habide kani misappropriation of fund mentala shi benai but nakaliang jungi ka isi ngilade pen create dot ye paro kikot ban pha sya ka CID department but ngi lingba kani ka press conference ikwa ban kerpat ru ka sarkar lingba ka CID department ban penyak syakmat kani ka case but ban penstom ye kini ki brio ki badan keti hakani ka kam nama kani ka kta ka interest but ka burom jong ka dis council ada kin du tulap ki staff ki jongi tang nakadaw bakidon kum kini ki jai brio ki bakam bakide kita ki hero jong ka jai penrio nrei ladangi yo ban pensyai ye ka kam baki ki le ngatrai wat upai ba un sakentai wat akani collection kebansawan ye banjir ye kini kum kini ki bakam bakide ki nong elam jong ka riba jai penrio tena kaliang kajongi hi ni kwa baka sarkar kan chat sheet no kloi ye kini ki brio ki badan kiti hakani ka kam te ka ba arpat hakabede bat kajing bat jong u ba PNCM kum CM hakatu ka por arja khan rio arja khan nyo shwaban one kani election arja khapra MLA election kadon ka fan ka bayo na ka excluded area jong ka khat nyo khapra jo snem khat nyo khapra ka bangi yo lai pu ar crore pila ban mudur shimiet penlut uba pensengai arpu prakrur isu ikiwok ada shiki kontraktor klem dan daka tender committee arpu prakrur kaniru kaba kalong very serious kani ka issue but ikaniru se ka isi ka jongiru ngirang putin hikam kijam kiba ngila yo ban betha iki engineer ban pej benya phai kini hikam kiba ule ba PNCM te hinrei nga sumphla ba PNCM nakadaw ka jinglong desperate palat la ban penun kam yang ta kentien bau la long ki jingmut palat la kwa bor nga suban ong ban penun kam ni kentien ba PNCM udai beriau berhak bor berhak tingkah ne piong kum no mo udai utau jai beriau ba hak jing ya trai kam jungi mentala sansnem nilai i bau ni udai utau jai beriau but nga kerpat ikini ki MDC ki barang thamaru ki badan hak UPF ki badan hak Kongres lani kiwi parti subha de husiar bani trai kam but uni beriau but uni ba PNCM nama banang palat ban penbi bapli nga ngasu senai ikini ki MDC barang thamai ngi bala etrikam ngila suthu kumnu ya kumnu trekam po dis council hadu menta ngasu ban bu jingkeli balai batang ya ka trade balai batang ya ka finance department kwa ban ketai watang ka isi ru 4 ban form 4 ban thau menta ngi kren sepang uni UCM bakila de penlong election ubala tiplam hadu menta 4 day UCM ubala itu dah ka sarkar but 4 day utau CM bala ban sign ni ki file hapo dis council but kumjuru kat kum ka rules AD rules kat khandai ka ong ba UCM la ban form ya ka executive committee dan kam UCM bala notify daka DCA department but kumjuru uwei lani arngut KM bahkan yo benterekam ke isi ni hadu mentah ulat ka jela 4 dap approve ya ka list jong kita KM baki hak saungan te namar kata ngi kwa ban penpau ba kajing ketat jong ba PNCM ya ka trade department but ya ka finance wat la dangi la pen streamline ni persyang hakani ke isi pra benai ban streamline wat ya ka trade ru ngi suban ai kublei ba polling do ibala persyang men streamline ni ka trade men syua kam judan kata ka record iki file ki ban computerize ki file jong ka trade apa this council in reina du ka po by 1 mi la computerize ya ka trade department
Yaki file baru kaba balik kabawan yo jingkain lut baru. Henry balai menta ki concentrate tangkani imat kadon kaba kitmu ladakin yo tahu isi. Kita temu shalendat ngimtip ya ke kata di kejingkeli kabangi kuat ban keli. Te nakaliang kajungi ngi kuat ru ban pensno ba ngelong shitli kum ka kenhun ban tray bat ngimdon jing artatin ban nakaliang jungi khat saumut ka UDA ngin yo ban bat biang ya kani ka executive committee ya ka ba kipai ba kidang up kermen bat kidang don jingkermen hangi manlek kata bang akwa ban bu jingkeli ba pin CM ka po bu long CM mentala kat tu kan isnem kat nu teli ka bil kat nu teli ka bil ka ba dan kam ban wanra ban penlong an for this council ban ya dai keriti ka destur ka jungi ka ba ulak wanra mu ka wei ru empat dan ka wei ka bil ru ka ban wanra nam ta kari bu chat ben riu henry menta syuha ban keren ka ri chat ben riu keren syuai ka triat ba ka pelatika jong ka this council Di mat kadon i shalendat nakaliang jungi ngi suthu but nakaliang jungi ngasno ban ai kublai ka tim ka balai lam dei ba tinwel ka batang prabanai ngi lawan ra i ka bil ka ba dan kambha for this council ka land bill ka ba baro shikata nakaliang this council ngi shu adopt ya ka land registration nak sarkar jelah bangin bu ngi adopt tang ban bu ka land record kam dei ka land registration tang ka land record ka bamut kinu ki beriu ki ba don jakala jong ki badan klau ki badan kper ki badan ki nongrim yeng ki berikur lan ki rira ki wan ban bu jingtho apa council ngi bu land record iki ban pensisha ya ka jakaka jungki te hendrai mentapat nakaliang ka isi kebeladan ngilawan ra ekalan bil kaba hakani ka bil kaban penlong an kaba ka bil ladangi ni layo let's say ban penlong an ye kani ka bil kanda long shisha ka jingker khu ki ba jongkari ka jungi namar ba ki ban kinu ki badan ye ki khandok siap ki la ban register for this council hakador ka baduna na kumbalong mental ladangi ba jungi ki don kam ban shimlon kum ki housing loan na po bank ki hab dan kam ban register cakap kindalik register po sub registrar jong ki district office ki jongi DC office ki hab siu shibun ba kanika stamp fees te hendrei hapo ka dis council ni wan ra khnang ni ka bil ban long ka jingrap ye ki pai ba baro khnang ba ka jinglong trai jongi ka khando ka siap kan ne anta kumbalong menta ngimpat de shisha ban ong ba ngi long trai mengi ya khando ka siap Raya kani ka bil ni wanra ekani ka bil land bill ka barang shupas min hakani hendrai ka jing penwit ka jing pen klem no jung kini ki bakwa bor se la benong bakla pen ka pen pulom no e kata ka jing tmu bangin yo ekani ka bil penlong an kani te dan se kiwe ki bil apo ka ilakaru ki ba ni te ngaso banong bawat ya ka salary bill ru ka bangila de pas tang bom yo asen na governor udawan mi jan man kas ngi shangi ban kenroi tang yi salary bill ngi ngimle hang tai ban ngi ong ban yo atatullah bahe nadu ka basdang hingi le sipai ba ong jiet ingi bangin syakri ki pai ba langi yo kanu imat yo namarkani ka kam syakri henry ka balingo ba PNCM nadu bangi pas ka salary bill man kas ngi wan ban keli ningi to la yo asen nem na governor ya ka salary bill kata ka government ga jungi la pha nem kita ka salary bill show governor ban yo jimenjur kum kini ki jakaban wan keli lani jakaban wan ajing mut yangi ka isi top hingin ya le no dakani top hingin ya wan ra no dakani ka bill ka banlong ka jimentoi ka ri becak ben riu ka banlong ban pen scam ka riti ka desur kini kita ban pen scam ya ka kam ilaka sensyar khadar ngidan sanpu arteli ki ilaka haka last proposal ka jungi shaka 15 finance commission ni propose baro sanpu arteli ki ilaka kindan laki jongki subordinate code balingi kwa ki subordinate code haman ki ilaka namar ban pensuk ya ka jing ya kaja lani ka jing ya file lani ka file mukot rumah pedeng armamla ki badai ki jak benriu khasi ki jungi ya bakin let chapo high court let check we ki yang bishar let's say ngira apo subordinate code ki belum ki ilaka ki jungi in yo ban solve kita kum kita ru ngila persyang badru haki village level ka village code ru kiba
ngilak bu eka proposal haka 15 finance commission tekini ki kam ki ba ngilak persyang wat eka district council ru kumbaingi I menta ka office jungi ka kamnya palan ki babuan ba ki kuat banwan dan kam po office ke jungi kimyo wat ta jaka yang kali ngimyo ka babiang let's say ban ka facilities ka babiang ban ai ya ki pai ba dan namar ta kada ngi la persyang wat ban wanra ya ka fan na po Delhi nam ta ban yo shnano ka office ka batmai kini ni jing tmu baro de kini ki brio ki ba pen pulom lut ya baro kata ka bangi kwa ban ai ka service ka ba hatam shi pai ba namar ta kata nginda yele stom ba kum ka team ngi dan khat sangut ngi long teli ka wei menta bat ru ngakwa ban ong ba ngin yo sa ar langut na kini ki kenhon jong UPF ki bala sedang suthu menta ya kan ni ka buit po jong ba PNCM kumno ba PNCM untip ikini ki jingja 25 kata di jingli namar kumno UCM ru kumno UCM ulak ban function ban call ki file lada 4 day UCM yes 4 long authorized ha kan guru kom gitip ru ngimla suthu kata mo kumno kitip ru let's say ke datang ke jing kena lam ler namar haduk menta nakalian ka trade department kumang la keren mene la computerized lut ya ka trade department telada piom ka jingja ki file di banja ka por balong latip lang kan insya yam trade nampak computerized file te balik minta kanja kata file nga nasno ba kani ditang ka jing kena lam ler ka bas penja buram ya kan isi rekam dan kum kata but kumju ngada kwa ban penpauru ba lah tiplang ba syajir CM haduk mentar let's say what eka jing siu tulap ru 4 yo ban siu tulap yu hukum CM te kumno un pass order file haduk mene nga suburom ki officers ki jongi nadu secretary haduk ki joint secretary jong ka discouncil ba kitip makiru ya kaan kimpat pelat ka wei ka file kiban pa show CM uni baldang dep syaji nama ki kitip bampat yo notification na government 4 lak ban approve ki file 4 long authorize CM ban pendap ikinu na ki kam tengah ngaso ba ngabu jengkeli pokumno ni ba PNCM ulong interest tai kan ka trade ba ka finance ngaso ba ban ong ba pide ban what ki print ru ba kade ban syai ba ni di beri batrang baik tangi kabor bat ikatingkah kalong ka ba lengo ba nakaliang jong ba PNCM bukren bahai ka jingedai ba ka trade ba kumju ru ya ka jingedai ba council building council asset but ubu ru ka question halo ka jingedai ba ka jing pelak ka jungi ya ki mobilization bill ni tu ipi nakaliang ka jonga kum EM in charge of council building nga kham tho ha ka file please arrange the bill nga kham tho na kalian jonga kata nga kham tho hak wat ka file le ka RTI ong yu ba PNCM bon pen I kanu ka file ka ba titos utho please arrange immediately the bill I didn't write that rei kawan syangi through proportional lengba ki engineer ki bangila ki badan pa council lengba ki kontraktor ki pada tho ada ka application ban sngobha ban pelai ya ka mobilization bill kumbala jule kumbala ong ba peniat mene bala hikai hi de wa pensingai nang isnem bala dem ngiru halor ka recommendation ka bala ai nakaliang ka department bat kumju ru no secretary ka sawan hanga bat ka kamram ka jonga ka long ban page ka recommendation hang tu pat ngasu tho xiao deputy CM jong by in charge of finance I approve and please sanction kata ka diga rukom ka bangila tingila le ya kata hakikat riu ki khat nyo khat pratarik namar kiwan ki file kita rek tenre ya ka ba issue ya ka shek pat kam de issue ka kamram ka jongi bangan tho mangai ka shek ki tho e ka shek ar tarik ne utho ar husan tarik habangim don shu aga bor henry ka file ta kala ayat ka approval kala ayat na ka authority ka kamram jo ka officer ka lombat pankre e ka shek tu question ngayo so menen budaban bhai kata balai ba issue shek ar tarik te kata nga kwa ban ong iba pan sengai lada ide UCM la ni UEM in charge sakli gitu ki officer balai ki tho shek
hatu gile ya ke babaklah nama ladep approve ya ke file ladep approve ya ke bill jong kontraktor tiap ladep approve te ka syong haki officer bakin pendap lanu ban isu ke sek tanah takadaw ngaso bakwa ban pensyai lengba jong fiki media ba ka jing pelat ka jongi ya ki mobilization bill kalong kat kum kalenti ke bangi lalek da ka rukom tenre ya kata ka jing slam ai sek te kata ngim tip bangiru arfau taring inum don syu akabor nre ki officer te kidang don balai ki kontraktor kin software tang nambar bangi la kelon mangi apakah kam gayat apakah jing tre gayat balai kin kontraktor kin software na bentajong ni habangi la adep approve balai ki dak kuat dik maki bakin approve maki ya kata kai kadon halandat kata ha ngasoba kai ke bangile ngilale da ka rukom da ka lanti da ka prosedur ke bangi trekam hapo office kam sumdan kan nunu ke bale abean bangan ban biang e kata bakam sumdan na kaliang CM ban ong syanga please arrange immediately kam dan ru na kaliang deputy CM babat ek finance ke bu untuk syanga lani syanu ban ong please arrange immediately kata ka we ngako abat persai kebaar kebaar ngayo so bakeno ba bangi ngija aga jingelang balakhot da uba latip lang ya ka meeting halo ka CEB la yo da ka message lengbau secretary ba lakhot meeting ini ban ekran ni kata ka CEB ka ai ka bangi nang ekran ngala de bra da ka resolution hapo ka house bala de approve baro khot bat liang persya ka to por bat ngi gal yang sensyar la resolve ek resolution bangi de ban pha ek resolution hande ke jingkli ke jonga manta syai ke ja ke resolution la kila bra ne em ke resolution kila pha ne em kum bangi la pa sapok ka house ni kila pelong kam kai no ne ya tu namar tang hadin bagi wan ra ke NC ngila kelon mangi ngatarai kila ya klet no ke CEB ke to poru kila akan mau syu kila klet ke to resolution ke bangi la pa ka house ngatarai kila ya bunkam segi wegi kam kila ya kelet no pin khot meeting ya kata ban le yo bersakawai lomba ki por ba latip lang ba PNC ba katu ni MDC kilet Delhi bandit meeting ba khot ba maksha ngabu jingkeli hatu ki yo rung nam ta ka meeting to ya kata ngim tip tenre kai ke bang tip nagaliang sarkar katho syau sekretari jong ka eksekutif ban lej aten ni meeting khlem khot yau CM namar benta ka sngi ka statement jong u chief minister wong bangampat acknowledge yau ba latip lang kum u CM empat itu namar bale usung tu bampat notify tega bamut bamentahi ke district council kadang dan and still meet kampat don kita ke isi ke baskem mo bar kumbai filai lang bagilat patai kubur bau chairman haga jaka bau kondok e ka house ulalong penban kum u spokesperson lanitip kum u shadow CM sokol CM ngalak ban ong ubah keren menen gesi hagi media haba fisngo bagas isi ke jong fi galak scam function shoy ke isi IKEM gin trekam kinuat ke ai ke bangi lelek bakala mangi hagi ni parabanai henrei marsun wan are ke badingkong kura shoy ki file ka trian hang ni ken pai ba ngak ngkwa bagi pai ba jong kari khasi jantia kin su thu balai ngakwa ba fin juba ma pigi pai ba balai ba uba pensingan bat kani ba utau ba latip lang ki wat chwai ya ki file jong katriet file jong katriet kide ki jong no manu ba phawat balai long interest banwat ya ki file jong katriet kadon ga halandat pilih ilang bagi social media bagi pajak ki ongkum no nak takadaw nga sungoba pisay besok tu begini gibreo kabaningkong ki ong le swaya ka treat wat swaya ki file jong ka treat ka bamut ki kwa banyarap ya no ai ki pajak ki sabisar eta wat swaya ka pisah sakan no dang dan pisah
nalor ba ngilale ya council asset nalor ba ngilai syaki MDC kadan ru ka scheme jong CM kadai ka discretion jong CM ban pelaj yaki tu giseng yaki kenhun yaki snong yaki school ki badan kam yaki jingerap lembaga ni scheme usia mulai kata benda ka khamsam dan ka nunu jing sai pisa bang aku haru ban keren da ka basyai hang ni balada ki ong yangi bangi sai pisa si folklore kin sobha hapo sitayo ban percaya kane balada ki mla ngin safal ki da defamation case kamdan mangi weru basai pisa ngi kam sai sinaya ka pisa jong ka council ka pisa ka bangi ai kadai sigi building contractor ka scheme ka bangi sanction kadai sigi seng sigi kenhun sigi balang sigi school ka fair balikin keno ingi bangi sei pisa ha bangi ong ha baki ong ingi bangi sei pisa ka mut ngi sei ka pisa blok ngi tap chapala kata ka jingmut jongki balada kimla ban pensyai po sitayo ngani tu pi ngin sa file daga defamation case gini breu baki penlera ngi bemut ban that ingi kamet pajma ban om bangi sei pisa klem rai la ngi sei pisa klem daga nu kalem tingi sei ka pisa ngila mangi ban sei pisa kini dai tang jing pen klem rai bemut ban pensyiki ban yalam bakalai yo pajba namar ki sutu menta baki 4 poin sunu tang ke executive committee mentala adap kanu lastayo beli 4 lak ban form ke executive committee beli 4 lak ban yo approve no gubernur kita ki EM haba ki ong bayo CM la adap approve gubernur la abiang dia bala abiang tetre ndu CM chief minister ta si wong do refuse ban acknowledge ya latib lang kum CM te hai ka demokrasi bumta hai ka jing sensyar pot sosial bumta saya ingin let gumne menta ki pat ba ki badan kam je sosial senu kin let ki CM ki hima ki badan kam man ka sngi pot je sosial ki labu yu pat ba ka jing tang na ka banta ka self interest ka jongki takadau ngi nakaliang ka chekni ka kenun ngimpat song thai ngidang ye telimlan ba pisapet ba ka ka banja pot sitayo nakaliang kecungi ngidang scam baki la donru kibla aiktin sengi bakin wanno ban penyaso bakani kenhun namar ki ong ila bakalang ila babe kila i kani kenhun ka batri sisia na ka banta kari ba jai ban riu kumbla ong ba penya mena ngila wara ka bil ngila wara ka lan bil kade ki jing storm nakaliang keconga ka department keconga baki officer ya snai kani ka bil nak banta ka jai ban riu kecungi nama ngimdan ya ka bil lan bil ka babiang la pas resolution ni ka CEB la snai ki department ki bafair ngaya chakmat ban pendu ki acting CM wanra election ki hima bafair pensong suk song san bubun ki kam ngila le ta ta daw ngala keren hapo house ngom lele da ka number ngila rem hang ni ndre da ki kam ngi kamrem play ka tu sni bayania bagi tai ya ka no confidence hai kita kilang persyak kila ban yang ya kan ya ka jongki bagi perem yangi ki kamla da kan ya kare tangda da kan number namar balai subut bu sherman bala shet yangi min step udangwan haka meeting ka jongi hendrai min sngi ushat yangi mlele nang ta deu la pha yangi ban move ka supplementary demand san pholak na ka benta ka legislative uong yang ibang imlay ngim sngap yu san pholak la pha mo pha mu ngim tip na kabantaban pulut ya ka legislative san pholak pha mu supplementary demand ya ka tarung ilale sege ipat mardep le kata marif bu akan sengi ta ka daw ngina kaliang ka chungi ngi long scam ngi long satisfied kay ka bangile tray ngi kam tray na kabanta Ladi ngi try nam tau pat ba. Kalong ba uong hana ba kajing pelaj ya kata ka mobilization ru klem pat le klem pat tri hatu punun kam dagi khmat na daga khmut na dagi skor ngam tep. Laro la punun kam daga khmat tang ba urung po desi council upai tang atu siling ka bagi kasiling juno kato. Manu pun lek tu pun lek persingan pun lek bangin. Kalau adem ne em. Tikam tun hok kitu pun ai kata ka mobilization bill. Tidak kaya hatu wale kitu ki jaka galang-galang ki bangila alot kitu ki kam
Denrai ban syupen ko ngu jubor yo pai ba. Ya kata ke pisah ke mengelak si asai mangi sengagu masa itu mangi teh kapla. Denrai kumbla pensyai nak kalian gini perlok kamdon ke mengatakan dia. Ngisi ya ka bilru halor ka recommendation ka banagi engineer wing pila lek ban baik ban khami ka pensyondor tinggal ai kata ke. Denrai menyalam bakla tu is. Kalong. Ini kikam. Ayo. Tengok ai kan ke isi ke batamai kan buat dian kan. Habang ila alot unu kontraktor mau tre ke kam teh. Kadi kam ram juki ban buat dian. Lada tre te sim kidon ki kendon bal asanya po ka tender agreement. Haban penstom kat kum ka ai. Yang unu kontraktor bal pendon kam yang pisah ka bang ila pelai.